Office jung Sub-Divisional Officer Agriculture and Farmers Welfare Department Mairang hagani ki asngi kata menian bat mentaka sngi kala penlong ya kanjang pen inam ya ki jhur ki jab ki syntiew ki skut ki bala penmi ne ki than ba pe jong ka than Mairang ya kani kanjang pen inam la pelong pa phalau jong ka office hakaba ki pat bat nongram na keleng ki snong ki bahab apo ka Eastern West Coastal District kilesham banta Maria baro kini ki beshe banta la bu rukum kanjang ya kop ne ka competition ba ki ba job la ai ka prize ringkat ka certificate bat ka pisah Kani ka jipni nam kolong shibanta man pen slori ki nongrap bakin rap yaki jhur ki jab bakam juru bakin thong yaki syntiew ki skut